Habagran baglap sai khubor uba lam frang kharbani president ke HNM central body ulaong ba ka jingbom pen mana shuti ke sarkar jala hakasni baar kabade ke sni on tap khadu yo ma ye hoping kalong ke jingbom nyo borom yo ne ureu khrau ke jala ubolong wei ne kinong lam barim tam ha san pathai ban pen khi ye jingyo jala ka meglea house nem kha nai spa nyo kwa ulaong ba ka seng kan sapha da ka jingtho sha ka sarkar jala ba kan pen mana da ka shuti kum ka dak jingborom yo ma ye hoping stone ling do ha ka jingra khe ya ka lingkho siap jong u house nem wan Ulaong la ka sarkar kam sngap ya ka jingdawa ka seng kan solum lang ya baro kinun seng malang na West Coast Hills District house number 1 man pelong wat da ka jing pha khang khadep ik office sarkar ba ki school khnang ba ki pai ba kin yo ba simbenta pura ha ka jing rakhe kan ma burom ya ka siap uni ureu khrau kari ubala dan benta man no sinyang shau sup uthiar jong jai benreu khasi ba ka jalahi baro ko wei haba kan tho halor ka jing bom pin mana shuti jong sarkar hin ka singi ba ar ka bade ka singi le on tap ya uma ye hoping Uneu nang lam keseng ula kan tho bak sarkar MUA belai lam da kongres kam da simkhia than hadu kata tang namar ba uba huping umde setia udokot keseng kongres ndai udiu nang lam barang badu ke PDP ula kan tho du da ka boong ba balai ke sarkar ka kloben pemna da shuti ha ka jingklat no jong u Dr APJ Abdul Kalam ubolong presiden barim ke jela tang namar bu la klat no ha ka ni ka nong ba shlong kat ba balai pat bag sarkar kamla penmana dak shuti ban aila ji pai ba ban simbenta ha ka jine on tap khadu yo ma hoping stone khamtam u de we ne kinong lam pinyo ya la ka jong jela bat ulong ru breu u bhop bat u bam pajudan dak jing tho bra wala ulong long lam san pathai la palat sang phos nem kinthi wala ka sarkar kam penmana kum ka sat de hakal khu suya jong mai stong bo dalam jong persen 40% dalam sistem hakal Hablan ko sniya mo kustin dot nim sa nim sala ban khang hero disco la ai office to bada ka tin burom bilo ro crowd ro khat to the president ya khamtam ma ulong way na bi lang ba ro ro ko ni ho ya ka hill step ko wa khat ka me step to ta te kum ga ya ro kum ga Sandy brought away in the snow. Diaga, getting from Shemla. I started the day on the phone for the land on Kosama. Namabasu, I look sa having my brother who will go on from the shoe, which done in India. They will go on half and step the need of a space for God. Kalaika, step the day. They cut no down. Yo bah Princeton walang way na biro romba way junior kasani masima bat khamta way balawan ra ya Hillstead ne kali jumi bat kunjuro bodi record jack benre ini solongo bat so kya shibon ne jing bomshem like sokare la saturday namar itu bijle burom jong sokar menen hoy Kalau belum yang kewarna, tenle kumga jinglong jumpa hopeng, di semua wa kamdai tan kumto dari benda, ai kan ya tak start dari dalam lah kan ai sebesar lah dari benda, ya kalau start update dari benda ai kerpan tang ya kawas Hill District lo, kalau ngajing mentoi bakal ngajing expect. Ikong beti jirwa presiden government swing haba banrap lang ila ong makani ka jingdawa ka seng galong namar bagi khot ka seng le yo snow tala ki jong ki score ya ki jing khum ki pai ba ha ka shnong mau khlei ka shnong ga bala tep yo ma i hoping stone ling do kham dam ki nong tre sarkar ba ki school ki ba kwa ban le sim benta ha ka te jing ni on tep khadu yo ma i hoping ila ong ru la da yo matma gandi la nyo kum khpa jong ja ben reu ha ka ri india kumta yo ma i hoping stone la dei ben nyo kum khpa jong ka pri nyo trap yang ini jing lek ka sarkar jela baklem penbana ya pasti ada begini ka HNM kabalong paseng halang coba jela mi khalaya kalau pun pau ya jing snopio ko ba krau namar maka sarkar kongres ko kejenjalan jong mukul sama bahkan laban Yaki cengai lani ban penbana sendon daga setiap holiday ya kejengku no jong pajak benreu ya umai hobing stone bendo kumuklo kari nong madanti uding ba dingila reu sain perthai ubahok
tam bat bomju bangsa unong yalam masjid rahem kanung rimbat bomju syaren sisenru bat nong penyo restet baklem don pat kumka taga jin ay buron ya uda kabaay restet